Ka child friendly Shillong mentak sengi ka arpsau tarik jelio aja arpsau kala pli bat ba ya ka we ka benta ban ajing shakri ka bakhamba ka balatip ka won campaign bat ka phang jong ka campaign ka dei manu bala ban yada yanga manga bat mapi ka ktien phira jong ka ni ka long pen khlan ni ki saudong ki ba shnga ni ki khana ka child friendly Shillong ka dei ka we ka gan huan ka batrai nak mta ki khana no ban pen shlur ki bakin wan shakmat ban pen pawe ki jing e jong ki bat ru ban pen sngo thu ya ka hok jongki haka imlang ka salam ya ka bala pli pat ba the father James Ternyang haka jingadon lang ki officer jong ka sarkar jala ka district child protection officer East Khasi Hills ka kong Mike Warjari kalau ong badan kam ban pen klan ya ka jingade bat ki khana namar ki khana ki de kalawei ya ka imlang ka salam bala da om pen klan ka jingade bat ki kalawei jongki kala ban long ka basakma ka child friendly Shillong ka civil society mobilization officer ka kong Banabel Kharsati kalau ong baka jing peli ka campaign ka dei shibenta ban pen smooth hu pat ba baki khana ki don kam ki jaka ban le kai kat kum ka por jongki bat ki bor shnong ki di ban ai jaka ki khana ban le kai namar kum balong menta ki babun kim yo jaka shu ban le kai kham tam hasor Shillong haka ni ka singi lawan shimenta lang ki nong hikai ki khana school bat ki we ki nong sha khot sngoba Bangi launch mantara singiro kalong kuma fil I ka theme ka dei ka the campaign ka dei who can protect me I and we mut mano banyana yanga mut manga wana phi hapo jong ka padengi don sakawe ka sub team ka bangi ong strengthening safe environment for children ka mut ka ai ka panloy ngi bangin la ikanika campaign ka long ba yi kwa ba ki khna ru kin yo ikata ka jaka ba kin yala kai kuma fil I manta ki pun ki playgrounds ne ki football grounds ba ki khna kim yo shu ban la kai kila sha khanglat haki we ki jaka ka kani ka long ka bangila ka we ki sa ka ba ki khana ki ong names ki kwa ban la kai tamba ki ong ngim yo jaka man la kai tingi kli ki fiton football ground em hane te ki ong ni don tangba ka snong kam sha ngi ban la kai an ngi la kai hang taru ki hap siu te kani ka long ka ban ra ka jing e ki khana kai namar kum ki khana ki kwa hi em ban ki nya kai han rai kani ka pon long ba de ki khana kin khang lat no ba kin nya la kai te kani campaign jungi ba de ka long ka bangin ngin aware ngin tip chiki ba ni dei ban I space ki khana because ki khana ke nde ka por begin la ka so ka chaka ya ki khana ro ka don kam ha begin enjoy ka ta ka childhood children to kimo the child friendly Shillong ka las dang na du usnam a jar ku wei ha banai ba phra te man ta ka dei ka snem ka ba saw ka bangin pungkut noi ka na ka first one te ni kan men ba ka ni project chungiru kan nang ye peteng ken kumban su ang ma na mar menta kolong ka batang ngidang train na du na ki ground level te ki bon ki khana ke bangile chafil kom toru ke pada tip hash phanki rights te dilang ba ke jingi kumne ki khana ke azang man tip insang man tip te ni kan men ken barani project jingi ka ba te ni awareness ke be ju ai ke khana na ka posha ka por ba ki khana ke nang tip ka hok tung ki khanang ba kin padon kam hok eta ka hok ba ki de ban yo kom ki khana te leng ba ka ni project ka bangia la am ki bon ki khana ki amne ma ba ngim ju no ban wan chakhamat bangia thu ya ke jing e te lang ba ka ni ka project ka bangia le ngen chu ai fi ka be ka nuksa baki khana hi namar bangi sidan kine ki child rights club hakish nongum to and then ki khana hi pramaki ki juya meeting and then ki juya meeting and can conduct a meeting and discussion among themselves so hapadeng kita ki meeting marwa kut ka meeting bangi judon kine ki leaders kemur ki president ki vice president ki secretary and ki assistant secretary mur kita se ki conduct a meeting among themselves so what is the purpose of them conducting meeting kalong ba kine ki khana kine thu ya kata ki jing paramaki hi baki dan ken te kadan kawe ke kes ha ka ba ki khana ki ong ne para maki ki i ka ta jik para khana i ki ong ne hang ne hasno jungi inki i ka bon ha ke accident na ka por sha por te para khana ki ong nyen le kumno bangin nya panja i ka ne accident namar ba ki ong ni so concern para khana kum ne hi te ki ong kumno te ki ong ne hang ne hasno thara ngi don kam speed breaker namar ba lai maka kali nang nei man ka por bakawan kam to slow down gen ka ya step ha te ki le kumno ki te khana ki so meeting te ki ong ngi nya bo do speed breaker hang ne ke te an ki la bo speed breaker te shwa begin bo speed breaker ki le kumno ki so meeting and then ki ya tho kata ka sithi sa irang basnong ki le pan jeng bit irang basnong ki ong na bangi kwa bandon ka speed breaker hang ne khnang ba ban panlat nya ka jing accident na ka por te ki khana ke le ai tak sithi sa irang basnong and in badang basnong ru ka ban sim ka ba kamen ka ba ga pa pen langok ma kumno kum ki khana phila te ban ra ikini ching e te wood hi ka tak thi ila forward che i PWD engineer but ita i engineer ru da ka men sim ka kamen hi i ka ta jing e wood la wan station ke la wan survey wan inspector
kata kecaka badan ilai kila ya hantar stong bagi ilai bakadan kami syarat speed mereka mut mentah pada speed mereka keadaan te kata kasnong mentah kalau akan gunakan accident nadu pada speed mereka kata ki inisiatif barok kadai ke bawon benak ki kena hi menging ilong tangkinong guide kinong ajemut han reki kam barok kila ki kena